banku punyami harus bantu bupra gaji ai gijing ke hukum lam angin ben tato ense te atrai Rai ngis ngau pamidon. Rai ngis. Rai haming yaiti Rai haming yaiti Baro Mebaden Sendi Yashem Bajingi Jong Mekan Yaiti Tang haming Zul Inshem Try to sujud dua. Halo. Tahu kan kalau ngejing kerpat, ya kan kali ML12 1867 kat pran reunio. Kan kali ke nomor ML kat R kat pran reunio. Kan so bapan penria nak tu keceka ke piang. Nomor kadon kecing tot. Kadon kecing tot kelenti ke Badan kampan Berkrek jeng berkrek Ngan ong biang sisen Kena kali nomor ML kat R Kat peran reunyo Lakar par persembahan penkerja Nak kepekerjaan Kapa yeng Namar kandon kecing Wet ha kapa penpej Ya kecing penpej Nam tak kena kecing isa Sa sisen pat ngan ong biang sisen Ngakar par kali Nomor ML kat R Kat peran reunyo Pakan semua bahapan penkerja nak kerja kepala peniang. Namar kadon kecing wet haka jing penbet ya kecing don kam. Sembiang talang kerja jurai numbar besis pak iwe. Aku minuan aku. Haleluya, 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 haleluya. Ale nong penim, ale nong penim. Haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah.
bun hajar don bun hajar Alebaro Alebaro Idagume Idikun Kijo Uiba Alebaro Anjo Uda Dada Dada Sam Jona Ya komen Ya Gomen, ya Gomen, ya Gomen, ya Gomen, kau kajing ai ya Gomen, ya Gomen, ya Gomen, kau kajing ai Om dan hang tak perem om don hang tak ba pendem dan kajing tak ropa mau ji ya banci ai Jor kasnam bayar lawai syabdillah wai syabdillah wai syabdillah kau kalian ngong Lai xiong ban na chi xi lai xiong ban na hai xi dong xiong ban na ki jin ban ki la long ki lo ba yai ne ha jin ben ka pru te lang to wan man ta to Toh kebrong-brong ai sobleh. Amin.
Hakan ni kapur nga subham kerpat di tememsan sekretari yang subham bersengau ya ke program WD hakan ni ka janmit. Reverend Shaman ka program ka WD bat kini ke jing syekri yau blai kini ke janmit kalong kumni nadu kapur san siteng hadu kapur riu baji PM yo e ke jing ruai Bible hai ke jing yalam jong ke jing seng samla balang presbyterian mau tung per kapur riu baji hadu prabaji PM ka jing seng pait ba nong yalam jing ruai bat nong tem dai ke jing seng samla ramrai presbyteri yo ban pulis dang bat duai dai mestar don box sengkeli yo e ke jing puli ya ka history lengkon ka jing seng samla jong ka nong stoin presbyteri nyin yo ban pediang yi ke jing aingu bat kat badang pediang yi ke jing aingu nyin yo yi kini kwaya keberengkong na ke jing seng samla balang presbyterian mau tung keper bar na ke jing seng samla balang presbyterian mau langniang yo nong kren ni reverend ban pensyai kain yo e ke jing penbena na ke liang jong ka jing seng samla sinan bat na ka balang bat yo e ke jing penwai kita ke program KBD bat kini ke jing syekri ublai kini ke jamin pastor Persibun. Nyaingu ya ublai bahadien bagi yo pendep ke jing lang perkat kam ke banengkong ke baar ngiyo benwan pat secisen ban syakri yo ban pendon buram ke keteng ke bakhu jong ublai hakan ke janmit. Pediang sengobha secisen pat nadu ki dekhot bagi delegate jong ke jing sang samla KJP Senot Sebngi. Pediang sengobha ya ki para pengen ki bana po ke presbyteri bat syabar kumju lese ki don hakan ke por. Siakan ke jing syakri lang ke jongi ban pendon buram hika kerteng ke jong ublai. Ngini beteng no ine ke jing syakri ke jong ublai hakan ke por tak ba ngini ruai to ke jing ruai ke ba arspa an rebu pra. Kajing ruai ke ba arspa an rebu pra. Beladin badep kene ke jing ruai subham kerpat i Mr. Don Box Sengkli. Yin subha ban yalam yangi hak ba puli ne ke ketien ke jong ublai ban duai. Trai to wan ban kerku yangi Dagabor kajing IA, kijing kerku kum ulaba, hangi menta, do penselai. Ngina yang lang kajing ruai keba arspa, riu popra. Trai tuan ban kerku yangi, Dagabor kajing IA, kijing kukum ulaba hangimen tatu penslei te atrai mentangi kerpat yulapa hangi tuai ngidang ap atrai ngidang ap baroklah tu pentemai rai ngisau bami don hang ni kat bangi dang ya seng lang syong bat ni batu ya lamru baropat tu pen kentang ke atrai mentangi kerpat yulapa angi tuai ngidang ap atrai ngidang ap baroklah tu pentemai rai hambe ngi ai di baro met bat men sim iade bajing ki jong di kan yai tun tang hami jing sup isyen rai menangi kerpat yulapa ani tuai gedang
doa syua bingile khmat jong blay ki jing duai na kwa ban penpule na krin ka bakhui ki jong blay ka bangila ban syam na ki artli ka benta ka banangkong na ka kitab ka jong u na yatu lupa Isaya na kalnong ka basau pho ka dekat ka ba ar popra hadu ka balai pho nang tanaka sithi ka jong Paul apostol sha u Timothy ka sithi ka banangkong ka jong Paul apostol sha u Timothy kalnong ka ba sao ngan sim na dekat ka ba khat wei bat ka ba khat ar ki kenten ki bo ong kum ne memsem la te memsem la yo sngo u blebum jukut utrai unong thau ya ki ba kut ka perthai sngo luwaj lem na juthaj don ka jingyit ya ka jingsim phang jong u ai ka bor ha ki ba sngo luwaj bat ha u bomdon bor u penroi ka bor wat ki samla kin sngo luwaj bat kin sngo thaj bat kirang semla kin kelon khoj hendrai kita ki ba ap khmi yo trai kin penthmai bor kin her sa jirong de ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin om sngo thaj kin yaj bat kin om sngo luaj yakine ki ei ru to hukum bat to hikai to ai yano ru ban om iben ye ka jinglong semla jome hendrai to men long karukom ya kita ki bangej ha ka ktin ha ka jinglong jingim ha ka jingij ha ka jingaj bat ha ka jinglong sngur ublay ker khu yakine kenten ki bala ki ba khoj ki bala pen sngo pedang jingai kana ka por tungin pendam khmat jong blay ki jing duai tungin duai kokpa jingi bah benang sejrong tam long ba khoj ka kerteng jong me ko kenran ni aingu ya me au blay hakane ka janmit jongane ka sngi ka bakrau ka jongme ni penpau ya ka jing songu ka jongi ya me ko trai namar pamelong ublai u ba utrai u bajualam yangi u bathau yangi dala ki jong kilang hok ti ki badan bor ki jongme ko kenran mela yalam yangi na du menen janmit haka bangi la mi nala ki jong ki ying ki jaka ki balang ki bangi ngi dan ban ngila poy yang ne balang hanong stoin na ka benta ka ne ka jing kendu kaba ar pulai jong ki khun samla jong ke KJP sinat sep ngi ka jongi au blai mela pen pau yala ka jong ka jing isnai ka jing ai yangi kum ki khun jong ka sinat bad akane ka singi ko kenrat ngila yo banyak keran ki kam ki bun sertam na ka benta ban penroi ka hima ka jong me hasla jong ka perthai ngi dua ngi kerpat eme ko trai baki ki bangi kum ka sinat ngila yo banyak keran ko kenrat bamen so bah ban yarap yaki bangila ban pentrai na ka banta ban penyah cha perang ban pentelun ki chalan tem chi kam gi jongka khnang ban la ban penyare ka jing jan gi jong me hasla jong ka pertai isnai kar khu au blai yaki khun samla ki jong me ki ba im hap dang jong ki jing ki jele hakini ki singi ki bamanta ko trai ngi song thu bangilong ki khun samla ki ba song thaj ki ba sing luai ki ba ngam ki bor jong ka pertai ki ba sha sho ki ba sha tan ki basya ring siapa ko trai haki bor ki jong soitan penban au blai ka ktin ka jong me ka kran syai bala dangi long ki basinya ya me au blai yin long kan kita samla ki ba khlan bat ki bala ban yaj da ka bor ka jong me isnai kerpang ko kenrat na ka banta ki nong kit kam jong ka sinat ko trai penyo haki ya ka men sim jong ka jing ij ka jing shit raham ka jing IT lut na ka banta ban trai ka kam ka jong me makinang la sisya kon rat penroi kerhai ka kam ko jome hasla jong na perthai dan angkat bat ki wei pe wei ki khot jong ka sinat ko trai ha ka bangin yo ka man sim jong ka jing ik ka jing long sitali na ka banta ban penyang ya ka hima ka jome hasla jong na perthai au blai ko mela senya ki terpeng ki jong nong yalam jong ka sinat penyo ha ki ya ka bor ha ka jahat jong ding phna ka jome yalam lang yang ka ne ka por ko kenrat ha ka bangin sayo sngo ban ngap ya ka khubor na ktin ka jome hoj ko kenrat ngidan hangi bat ngi hang ne yau pastor ubamela khot sika kam ko bakentang ka jong me kumamela jupunan kam ki por baro na ka banta ka hima ka jong me ko trai yarap ru i ka ne ka por ha ka ba in sayo ban phla ban kran ni ko khubor jong ka jing ai ka jong me ko trai ai ba mangi ki khun ki jong me ngin yo ban ngap ya ki ko kenrat
Hoi ke jing pen krek shisha kalong na u kum ubriu ko trai. Handai ke jing pen janai ber ke jing pen krau kalong na ketin ke jong mai ko au blai. Ya rap ber ken mau kerpang ya la ke jong ke balang ke jong mai hang ne nong stoin ke ken trai ke bodon ke jingkit kli. Na ke benta ban pen bit pen biang yo pai lang jong mai. Kum mela kerku mela yalam na du ke bas dang ko ken rat. Ya rap ru yaki bekin la ban yo ke jing job. Bat bekan ke jing syakri ke jongi ko trai. Kan long ke ba ki usot ya kemat jing isnai ke jong mai. Kan mau kerpang ya ki khun ki jong mai ko trai. Ki badan ke jing temu na ka benta ka sngi ke bala syai ke sngi ke ba krau ke jong mai ko kan rat upai lang bala siu spa jong mai udon ke benta banwan ban yo sngo ban snap ke khobar na tin ke jong mai ke sngi ke bala syai bakan long ke jing bam ke bakan jaman sim na benta jongi iwei pewei ko trai isna ya kito ki badan ke jing temu banwan bakan no ka bor ka nom yo ban penthut ya ki au blai hanre bikin poi suk syakane ka jaka bat bengin yo ban mane lai luit ke kerteng ke jong mai isna ya lam yangi ko trai Simti ke por badang sa jong jing syakri ke jongi. Sengau ye ke jing duai ke jingi au blai. Map ye ki pop ki babon ki masyam ke jing em ke jongi. Hakar tang ke jong trai banu pinim jongi Jesus Christ ngi duai. Amen. Ublay nukerku lengba ke jing pulie na ke tien ke jong ublay bar ke jing alam ru yangi ha ke jing duai. Mentangin pois aku wei benta kata kolong ngin yok sngono ya ka history lungkot ka jing seng samla nong stoin presbytery subha kerpat sekretari jongka jing seng samla nong stoin presbytery subha ban wan sin sekmat ban puli ka history jongka presbytery. Reverend Chairman Ngasngubha na kabenta ban puli ya ka history lingkot jong ka jingya seng samla Nongstoin Presbytery kabalong kumni. Ka jingya seng samla ka history lingkot ka jingya seng samla Nongstoin Presbytery KGP Synod Sepngi ha ka jingya seng samla KGP Synod ha ka balang Presbyterian Nongstoin Presbytery ha gitarik ar puprau February hadu ar tarik March ar hajar ar pusan. Kajing yaseng samla Nongstoin Presbytery kadai ka wei na kilai putli kajing yaseng samla Presbytery hapo kajing yaseng samla KGP Synod Sepngi. Kajing yaseng samla Nongstoin Presbytery kami na kajing ya pia ya ka Nongstoin Presbytery. Sakilai teli ki Presbytery haus nem ar hajar ar puar. Kita gilong ka Nongstoin Nong pendeng bat nong klau Presbytery. Latung ya ka Nongstoin Presbytery. Haka santerik jong umi ar hajar haka balang Presbyterian Nongstoin. Da Reverend W. Warba bat Reverend SB Nongbet. Haka por belatung ya ka Nongstoin Presbytery. Kadon riungut ki pastor bat wei pro pastor. Nadu belatung ya ka Nongstoin Presbytery. Kajing ya seng samla Nongstoin Presbytery. Kapenlong laga jong kajing ya seng. Bat kajing ya seng samla Presbytery. Panengkong kalalong hagalai pewei Janebri hadu ar terik upnai February ar hajar lai hagabalang Presbyterian Nong Renyang District. Kiput Saudong. Syatei lam ingi laker daka laikse Presbytery, bat syati lam sebngi laker daka rambrai Presbytery. Syati laker daka rangtong Presbytery, mingi laker daka nong klau Presbytery, bat syati lam mingi laker daka nong sendiri bat kerangtong Presbytery. Sebngi laker daka nong pendeng Presbytery. Hakapor belatung ya ka Nongstoin Presbytery kadon santeli kajing ya seng samla district kita kilong kajing ya seng samla Nongstoin district New Nongstoin district Nong Renyang district Plang Dilon district bat kajing ya seng samla Kli Mauli district bat menta kadon riuteli kajing ya seng samla district hadin belatung ya ka Maurus Air district house name ar hajar khatpra. Kinong kitkam ki penengkong na kabenta katem ar hadu ar hajar sau. Chairman Master JP Dekar, Vice Chairman Master PMS Marwen,
Teman Pesan Pemerintah, Sekretari Teman Pesan F. Cendiang, Astan Sekretari Mastar B. Rensyang, Teman Pesan Pemerintah, Balalong Ru Advisor, Chong Kajing Yaseng Samla Nongsten Presbytery, Hagis Nem Hajar Iwei Hajar Arpuwei, Hadu Arpulai, Bad Hajar Arpulai, Hadu Hajar Arpusan. Treasurer Teman Pesan B.S. Karlor, Statistician Teman Pesan T. Lingdo. Kajing don jong ki pastor, bad kajing don jong kiru dekat samla. Presbytery kadon kat lai ngut ki pastor, bad ngut ki retired pastor. Kajing don jong ki dekat samla, jong kajing yaseng samla Nongsten Presbytery kalong barok hajar praspa nrupon rungut, katang kalong hajar sauspa arpusau ki senrang, bad hajar sauspa saupo ngut ki kentai. Kajing yaseng samla Nongsten Presbytery kadon yakini ki komiti ban penyat yaki kam jongka. Ke Executive Committee, Nomination Committee, Finance Committee, Music and Singing Committee, Evangelistic Committee, Bad Cabinet Committee. Kajing yaseng samla Nongsten Presbytery mentaus nem hajar arpusan kaladap menjur ya kerukom penyaikam jongka bat shen en sayo ban pentre kamno yaka kadon ru yaka standing choir kabaju syakri lingba kicing ruai ki basirham ya kicing yaseng kerpang ha kicing yaseng jong kicing yaseng samla Presbytery kaju penmi ru kit khat jong ka standing choir kicing yaseng samla KGP Sinat Sepngi Nakapor, Syakapor. Kadon ru kawai ke projek, ke bekerteng, ke Presbyterian LP School Riminyar, hapok kajing penyat, jong ke Evangelistic Committee, bat ke Managing Committee. Kajing yaseng samla Nongsten Presbytery, kaju penlong ya kicing yalang perkat kam, bat kicing yaseng samla Presbytery, sisin sisnam, hakatayo benengkong, Upnai February, kajing yaseng samla Presbytery, kalayat menta arpulai teli kisnam, bad haus nem hajar arpunyo, kan saraki ya kajing dap arpusan snem, lani ka silver jubilee jongka. Habdeng kini ki arpulai teli kisnam, kajing yaseng samla Nongsten Presbytery, kayai trei shirham, ya ka kam jong ublay, bad kalanang roy haki babun kiliang. Kalaya trei ringkat ru bat kabalang Presbyterian Nongsten hagacing penkre ban pediang ya kacing yaseng samla KGP Sinat Sepngi bat nakabenta kani kacing yaseng latung ya ki arteli ki committee kita kilong ka volunteer committee bat ka traffic committee kenang banyarap ya kabalang Nongsten hagacing pediang ya kani kacing yaseng samla Sinat kinong kit kam ki bamenta nakabenta ketem hajar apusan hadu hajar arpunyo. Chairman Reverend T.L. Mauli, Vice Chairman Teman Pesan G. Thongni, Sekretari Teman Pesan T. Sangriang, Astan Sekretari Teman Pesan MP Nongsij, Finance Secretary Mastar F. Snaitang, Treasurer Mastar M. K. Roy Nongput, Statistician Miss C. E.M. Advisor Reverend F.S. Nongrum. Kajing yaseng samla Nongsten Presbytery kadon kajing kermen banang trei kamha ya ka kam jong kenrat lengba kajing yalam bastat kajong u hikerpat ya kajing yaseng samla Sinat banken maulem yang ngi ha kajing duai ya kajing yaseng samla jongi bat kerpang nakabenta kajing penkre jongi ban rakhe ya kajing dap arpusan snem jongka hausnem arhajar apunyo nakabenta kajing yatip lang kisamla bat kajing yaseng samla Sinat Sepngi isngeup ha ban yathu ba ha kan Nongsten Presbytery kidon sibun kicaka jngok kai perthei kibala pananam kum kanong knum River Island kaksaj winya kaksaj langsang bat kiwei kini kicaka jngok kai kicngai tang kumba nyau lani pra kilometer nakani kacaka kabalong cing yaseng tu blei kerku
nakabenta ka buram ka jong u. Amen. Kumtung ilayo sngau ya ka history lengkot jong ka jing seng samla jong anong stoin presbytery. Isung thu baganong jing seng samla anong stoin presbytery kalanang ya chaprang na kuwi kapor kuwi pat. Bang isung thu ru bakan saraki ya ka jubilee rupa haus nam arhajar arpunyo. Ngikum ka jing seng samla ka jipisnot sep ngi. Iduai ngai ka jing kerhu kerdo. Ya ka jing sang samla nong stoin presbytery baka nang la ban ya chaprang bat kumju ru ba ka jing ban kre jong kai ka jing rakhi ya ka ni ka jubili kan long ka jubili ka job ha ka ni ko por ngin poin no sakwi ka banta jong jing sakri jong i ublei ka ta ka long ngin yo ban lum no ya ka jing aingu te kat ba ngin ang lum ya ka jing aingu idon art li ki choir kawin nak jing sang samla balang mau tung per, kabar nak jing sang samla mau lang niang. Dihadin beladep ban lumi nak jing aingu, ngasobha ban kerpat ya i Reverend Bidi Kurba, ban sasobha ban penkentang ya ki. Tehshwa ba kini jing sang samla bat ki volunteer jong kabalang kin yo ban pendep kam ki belum jing aingu, ngini sakri lang yu ble ta bang yarwai ta kejing ruai ke ba arspa san pulai kat bang ina ruai ngini kejing ruai arspa san pulai kerpa ini koer ki subha banang wan syakman jing rhem aban de syam ban i ya kakam yo lap ka chitom em ka bainong ai kandam jing kwa bajur ngadon ban kentiu buram belai baula isnei e yang ubriu bom dan e kejing ruai ke ba arspa san pulai tu ngina yang lang Kasih
cho ban mình sắc mắt tu nghìn xây ca sa ba ai úp lệ Hajing Shakri Halakari Tungin Kum Songla Master cho ban mình sắc mắt tu nghìn xây ca sa ba ai úp lệ Hajing Shakri Halakari Tungin cho ban mình sắc mắt tu nghìn xây ca sa ba ai úp lệ Hajing Shakri Halakari Tungin
enjoy kung si pai kari si bun ching sniu ki wan ta sao dong yang iban penya tu king no jing king atia trong u play baro ba ki puta u saitan ban penya tongin yai duai
cha trong ngã kila nang ya cha ba chân liu ki ngâm la ban con Hà Trinh Pisa Marway ngam la ya le da bor ubril shisha kalong ba mi tep chinh ya trong ngam long marway Hà Trinh nâng o kapo ngam tip chu ha mi long ca chinh ya da sti pas khem trong skam ha mi ngan om sak ma Kibun gila ngadai banle Kiryat badum kilong serngeu jing ya ki jing kut la ngam la poi sha ka thong ki jing kus lai kum no shu ba Metip jing ya jonga ngam long marwe ngam tip shu ha Stibas kam jonga skam aminan om sakma Tungin ni pendam mau play jing doai. Ablay bau kpa je ba beneng ni aingu e me ko trai. Ba mle dorang kat ban ngi ke jing sang samla ke jipis nat sap ngi.
kabar pulai kebangi kendu ne kabalang ne nong stein. Bila don rekat ban ngi lembaga ni gasngi barok kawai. Nyilala ban pendep iki kam ki babun jong jing seng samla sinat. Ngi don ru ani ga janmi ablay. Hakani ga yeng ga bakan tangkhut ka jang me. Bantay ga duan jong jing syakri ga jing mane ya me. Hoj ablay ngi syakri ru. Da kabangi ai ya ga jing ai syaka kam ka jang me ka balong ga jing ai ngu. Ngaduai ablay ka baman kerku yengi wei pi wei baro. Ki blai syaka kam ka jang me. Mangdang mat ga jing kerku ha ga jingem ka jangi. Men kerku pen kentang ru ablay. Hakanu kanu ke benta ke baga jingsang samla sinat kan penun kam kan dalong shisha na benta ka buram berka kerteng ka bakrau bor ka jang me trai nga duai ru ya jong syakri u jang me ubame melaju penun kam haki por baro penun kam ru lembaga ni ka janmin na kam ta ka khubor ka ktin ka baim ka jang me kenang bangi baro ki dikhat ki delicate upai lang blasiu spa u jang me Mangi dan kumnih ni ka yeng ka bakentang ka jang me. Ngin mat i ka jing kerku. Ka ketin ka jing penimay ka jang me. Sngaw ablay ka jing duway. Ya kini barok ngi kerpat bingi duway. Haka kerteng ka jang me utray bu nang penim jing Jesus Christ. Amen. Ngai kublay ya kajing sang samla jeng balang mothung kuper. Bila yalam hak banengkong ya ka jing ruai revival. But ika koya ka jong pi ublay nong kurkui pi kumi kun samla. Mapinang la ban ai kajing syakri kam bahai ublay lengba ka jing ruai ka jong pi. Kum juru ngai kublay ya ka jing sang samla balang maulang niang ya ka kubon ba ka jing ruai ka jong pi. Ublay nong kurkui pi una ai bor pi pinang la ban penun kami kisap kipong lembaga jing ruai ke jong pi bapin ai khubor syaka perthai hakane ko por ngin poi syaka we ke benta jong ke jing sakri jong yo play kata kalong bingin yo ban ngap ika khubor na ktien ke jong play na irreverend ban pensyai khan irreverend ban pensyai khan ide we na ki pastor jong KJP snot sepngi ba idon haka Shillong Relum Presbytery. Ublay na kapor sa kapor haba yo ikabenta kum kini uju penun kam lau jong syakri. Pastor kumbang ila duway na bastang. Ngingej ba ublay un penun kam yapi. Bang kubor ka ba pinsa yo ban sam hakmat jengi hakane kapor. Kan long ka jingkerku na kabenta jongi iway pi iway. Tiswa bingin yo ban sangap basya skor. Ya ktien ka jong ublay. Ngin ya simentara ka bangi ruai swak to ka jing ruai ka arspa an riu pukundai. Ka jing ruai ka arspa an riu pukundai. Bahadian ka jing ruai. Nga subha ban kerpat i Reverend ban pencai khan in sim ka benta ban sam kubor ka ktien ka jong ublay. Lembat ngi try tolong me bala pen im. Benlong sngur, benlong kuj, benlong sngur. Me ngin manis im. Ngina yang lang ka jing ruai ka arspa an riu pukundai. But we try to love me bala ben him ben long good ben long sur begin ma miskin begin ma miskin begin ma miskin ben long good ben long sur
Reverend Chairman Bapenyan ya kini kejing seng ha kini kejan biet jong kejing seng samla KGP Synod sepngi ka ba arpulai hapo jong kabalang Presbyterian hangni Nongstoin bat jong ka Nongstoin Presbytery. Reverend Chairman ibalong ru i Chairman jong ka jing seng samla KGP Synod sepngi kebeli sibun nakabenta ki kentien Aimen sim nakabenta jong pi yanga hagani kapor ki nongket kam ki ba khmat jong kejing seng samla KGP Synod sepngi ki pastor ki be nadu ki pastor ki bala khamrang ba bala don hapding jongi ki bala longru ki moderator jong ke Synod ki nongket kam jong ke Synod ki pastor ki be baro ki propastor, ki teman besan, ki khotbat, ki delegates, kabalang Presbyterian hangni Nongstoin, ki longyeng, ki longsam, ki badan hapo jongka, ki para banget biit baro kat ki balak bandon hakani ka jingiseng, batla dadon ki wei patru, ki badan ki wei pat ki kenhon balang, ki balak banyesok lang bat ngikum ke Synod. Ki long kbi, ki long pa, ki para samla shenrang bat kentai, ki badan hagani kapor. Ngasyem ya gani galan, ban ai ke jing kublai, ka bakarpang nakabanta jong filang baro, haga kerteng ke batiang, ka kerteng ke badan bor, ka kerteng ke jong utrai bat unong penem uba jong yu Jesu Christ. Ngi ai ngu yo blai, bau blai uladon ringkat bat ngi kum ke jeseng samla KGP Synod sep ngi. Bagi lalak banyak yang kini ar pulai teligi senam haduk mentah. Bat baulah kerkulang yang ikum ke Synod. Baulah tek song lang yang haga jing bat ke jing long kawai. Bagi lak ban syakri yo blai haduk kini kepor. Ngi aingo yo blai bau blai ulah kerku naduk pengiwan haga balang Presbyterian hangni Nongstoin. Naduk kesengi ar pupraterik benai Februari bat haduk mentah kesengi bat lasyai kesengi uterai. Ya ka jingelam ke jong belai ni ka benta jongi kum ke Synod ha ka jingelang perkhat kam jongka bat haduk ni kepor ni pen pau ke jing songu sesisien pat ya ka balang Presbyterian hang ni Nongstoin ka bala priang songoban ka benta jongi ha ka bang yo bandon ha ka ni ka balang ha ki ni kendiat sngi ha ka jing bon kam ban pen kre ban pen bet pen biang ya ka ni ka Synod ngingat philai bon kam Hendrai blai ulah don ringkat bat pi kum ke balang bepila ban penbiang ye ke jingdon kam ke jong pi naga benta jong ilang baro batu blai kerku ila ke jong ke balang ke jing penkre jong ka bat ke jing syakriru bagadon naga benta lau kenrat i aingo yu blai ru bo blai om tang bolo kerku ye ke Synod he ki por ke bamenta hendrai blai ulah alam yang ikum ke Synod he ki snam ki babon ki bangila let no bat ke jing duai ke jonga bat jongi lang kelong bau blai nang kerku ke Synod ke jongi hapo ke jing elam jongi pastor ba jongi pastor HB Linkhoi ibelong chairman jong ke Synod bagi kam jong ke Synod kinang la banya chaprang kinang la ban telun wat apa ding ke jing bangi la bani kendo bau blai nang penen kam ya fi bat ke nong ket kam ban yalam yangi hakipor ke bandang wan ngayeng hagani ke por daga mensim ke bapenret ke basngauret ban pen kho ngo ya ke jingkhat ke jong belai
ngayang hagan ni por tang na kaway ka daw bat ka tangan lag daw kolong ban pen ko ngo yu belay bat ka baar daga bas ngoret ban pen ko ngo ya ka jing bu bet yani ka jing pen bet jong ka nomination committee jong ka jeseng samla KGP sinat sapngi ka balalong haga balang presbyterian hanong bat kum juru ya ka rai jong ka dorbar ka bala menjur bangan sim ya ka ni ka benta ngas ngau thu bagalong ka ba yang nga ban yang ha ka ni ka por kalong ka ba khia du kata ban yang ha ka ni ka janmien hendrai nganget skam bau blai un kershan yang nga daga bor ka jong u ringkat ka jing duai ka jong pi ngawan ra ka jing ai khu blai na ka liang ka yeng ka sam hi ba ro ko wei ba tu blai un ker khu yang i ya ka ni ka por ha ka bangin yo ban shakriu blai yang nga ki shet khot lingkot pastor khan ngadon tang marwei ka sinat ngam tep shene shanong ston kamut kumdu pastor khan ka ni khan lani bi khan shatei shamai rang shisin ba ong bi khan ti ong bi khan kamu bi khan na try ginong mai rang ki suthu bahai ka ta ngam te anong ston kamut kumdu le se kamu briu bahan sam lani briu ba he lani briu ba i khan chi sai ken mo han rengan ong e phi ngadai pastor khan ba khan tang ka jat duai na ka banta jonga bangala ban sam ye ka tien ka jong blai bat bau blain kerku yang haki lai teli ki jinge seng ki bakerpang kata galong hakapor ba orden yang aku mu pastor hakawai ka por ka jinge seng slok pastor ada ngambakla ka balong hakabalang hamau senram bat ka wai pat ka general assembly ka balong hamau senram ki ong yang CHYNE ngambakla secretary ngalaklat no aku to por mano ki ong pastor Chinese ngalaling ngok ngam sunang coba niang. Haga jing seng slok pastor uba puli biang ya kerteng jonga bangadai ban keren nakaliang jong kabalang. Uang pastor chin. Ngalaling ngok bah kono kumta. Kawai pat ka ba pin khot yang galong pastor Chinese. Lada lai u Chinese lada lai u Chai tai phi rai to ka jing rai. Ka shong happy. Ka shong happy ko pin khot. Handrai ngadi ju hiu briu. Toblay nang kerku yang ini agar ikopor bangilaban sengap igak tien ke jong blay tungin duai atrai blay bukpa jong ibah beneng ngiayu eme atrai kan rat bangidan agar ikopor kum ke jiseng samla ke jipi sinat sabngi kabar fulai bandan agar ikabalang agar nong stan mela kerku yang ini duduk bangiwan bandrong agar ikasnong bad agar ikabalang kijing perkhat kam ke jongi mela ya lambat ngilalaban pendap iki kambaro ngiduai kijing dan ringkat jong me kumba mela ya lam agar ikasngi baro kawai mendan ringkat bat ke nikapor ke bamenta dan kat bagasni ke bala syai kum ju atrai kan rat kam tam ya jong ke balang ke pen kre ya kan kijing eseng upat lang uban wan je kan kijing eseng unmat ya kijing dan ringkat ke jong me hage lenti ke sengkian banam don nu ke jing wen kijing pen wet ko trai kan rat andrai bingila bani wan bet ke men sim jong ke jing kemen ngala kemen haba kila ong yang en ya let che yeng jong trai ya rab yang ia blai bingila ban yomat ya ka bor ban ka jingdar ringkat ke jong me lingba jong ka ni ka sinat ke bar fulai kerku lu jong shakriu jome atrai ubam long ru em nrai bayang hang ni ban pen kho ngo ya ka ka ba ka sinat ka labo atrai kan ran ulong ubriu ba pap batingat ubuduna ubi ubam dan na la di nrai trai kan rat pen dap no ya daga bor man sim jong me daga ba me weng no iki jing sngo briu jong ki ba bat ya hendrai bo man sim jong me on ai bor bo la ban yeng tang daga benta ka buram ke jong me ker khu hengi atrai kan ka tien ka ba ma dan hap deng jong i ai kan long ka bor naga benta jong i sngo ye ke jing duai ke jong i atrai na ba ka kerteng ke jong ji sungi duai amen. Ngas ngoban ai khublai kerpang ye pastor
ex-chairman jangka sinat Reverend GT Kardau Sau ibala keran yaga team jangka sinat topai pi tunang yat ru naga deutermi iwe hinyau kabalalong kajing bentoy yang iki badan hak ni kapor upat lang jangka sinat yang iki dekat bat ke delegates kabakran syapang kajing rap bat kajing dan ringkat ke jong blai naga benta kajing yat nanti jong ki kun Israel bat kalalong kajing bentoy shibon yang au badai ban keran hak ni kapor bat kajing keran ru jong hak ni kapor kan long kabay Seriem kabay yat ringkat bat ke team kat bala ko para bangai bein isnai blai pendai yakni ke jing shisha baro ngasyap ting ru hagawai kaliang pan yo bangam namla ban ai ke jing kran ka ban hon reng adwai yo blai bo un kurku yangi ling ba jong ke por kabenta naga tien ke jong blai kabangan bu kom ke nong rim ngin puli ka naga lenong ke balai jong ke kitab Exodus ke lenong ke dekat ke ba hinyau Haduk ka pra bat kum juru ya ki kitab Exodus kelenong ka khat sao ka khat lai hadu ka khat san sya ngan puli ka sisen teu trai ula angru ngalayo i shisha ya ka jing sitam jong ki breu jonga ki bahagari Egypt bat ngalayo ngau ya ka jing lenyar jong ki namar ki sordar jongki namangala tep ye gajing snausi sat jongki bat ngelawan hiar manga ban pelat no iki nangakti ki Egypt bat bani alam no iki nakataga ri syakataga ri ke babha bakrau syakataga ri ken ke batot daga dot bat gangap kalenong ke bakhat sao kat khot ke bakhalai kong gumni tartar ke bakhat sao kong utra u Moses ulang hau tau pat ba what shapting to sange to khmi ru ya ke jing pen em ke jong trai ka ba un sepen i happy hagani ke sngi namar kita ki Egypt ya ke bepilayo i hagani ke sngi pen om yo isyo iki lano ru utrai unyale nagabenta jong pi namar kata tu das ngap jarno pi bar utrai ulaong hau Moses balai bamelenyar hanga to keran hakikon Israel baken nang yat no baru balai ulaong hau Moses usyakri jong balai ulaong yo Moses balai bamewan balenyar hanga Kilai ong yaki kon Israel, ong yaki baken nang yad no, yaga baga tim jang sinat kong to pai batu nang yad. Kani ka kentin nang yad kamot bangin proceed forward. Kadai ka jing yad kabam day bandon ka jing kenran din ha ka jing em jongki. Jongalan ni jongpi. Kadai ka kentin kabamot move ahead, lani move forward. Pem tep kay ka badan hakmat, pem tep kay ka banja ha ka jing em. Henry ka di ka jing khat ka jing ketu ka hukum ka jong ablay na ka banta ki kon Israel baken nang yan. Kani kadai ka hukum ka jong ablay habaw Moses ulalet ban lenyar kani ka kentin lenyar kamot ka jing perta ka bajam repeatedly ka maong inong tho ka babun sen ka jing lenyar ka basawa ka baw ablay ulet haw Moses ulenyar hakmat jong ablay hadin bagi kon Israel kilami no nagari Egypt nagatagari jong ka jing longmraw hadin bagi la share ya ka dara hanta hapi hahirat ha persya kani ka duryaw ka basaw habagi la pay persya ya ka duriau ka basaw kalalong ka jing lingo ka bakraw kala sa umdom ka jing em bat ako bungum ka takapor kalami ka jing knyom ka bakraw nagikon Israel bat ka takapor habaw Moses sodan bor syuk ban ket ya ka taka jing syak knyom ha ka jing em ka jongu ulamare ba ulalit bandam hau belai ban ong atrai ulalit bandam hau belai balenyar nagabanta kita kipat Israel Kibadan hapersya jong kata
kaduriau ke basau ban sngau tho ya gani ke benta pedang jong ke jing peran gani ke por ngakwa yang ki para mangait be barok ke badan gani ke por tangkat bangala ngini puli lingkot ya ke kitab Exodus ke kadai ke kitab ke baar ke badan ha gani ke kitab ke badan santli balaong ya ka ketien jong ki Hebrew ke ka Pentateuch ke badan hak ke baong ru hak ketien Hebrew ke Torah lani ka an jong ki ju kadai gani ke kitab kabaar para bangait biid ka kitab Exodus kawan na ke kentien tenrai Hebrew Yetzan lani Yetza kabamut to depart lani departure lani going out kajing mino sabar hani kajing let pai no. But kaktin Greek Exodus kamot to come out kabatau ya ka jo ka jingmat ya ka jo ka jingtmu kabakran shabang ka jingmi no shabar ka jing let pai no jong ki kon Israel na kari Egypt kani ka kitab Exodus lada fin puli ki paradot bangait bait baro kalong ka basngau tenat shibon kalong ka bakring yangau nong kran na ka digapor kalong ka ban kring ki riu puli ki riu yoi yang ki khat pat ki delegates kalong ka bakring hado kata namar ka kitab Exodus kaya thu shibenta ya ka jing yat lenti jong ka jing em jong priu na ka jing em jong ka jing dom sha ka jing em jong ka jing shai na ka jing em ka bamdan ya ka lawai sha ka jing em ka badan ya ka lawai naga jing em kabadan haga jing long mrau sha kata ga jing em kabadan haga jing la lord kalong ka kitab ka basnot nat bha kayo thu amtang ya ka jenya lenti jong ki kon Israel ya kata ka history henrai ka ni ka history jong ki kon Israel kayo thu ru ya kata ka jingmi no kata ka liberation ka bengyong ka mass liberation kam dai tang ka jingmi jong uwayar henrai ka jai ka jingmi jong ka jat ben riu na kata ka ri Egypt kadai ka jingmi amtang ban mi na ka ri Egypt henrai ban kemen ban mi no na kata ka jing ban mi no na kata ka jing sha jar ban mino nakajing syate syakum ban mino nakataga jing syak nyat bor henrai ban poi syakawai pat keri kabau blai ulakular reki ka kitab Exodus kalong ka kitab ka bakerpang nakabenta ka jat benriu jiu kikin mau bha ya la ka jong ka jing ya lenti kalong ka penkin mau iki ya ka jing ya lenti ka bakordor ka jing ya hot ka basya sitam mdai tang ba ka penkin mau ya ka jing sitam jong ki mdai tang ba ka penkin mau ya ka jing jau mat ya ka jing sosi ba ka la ket ki saus pa le si saus pa tam tuli ki snam la ngam ba kala henrai ka di ka kitab Exodus kam ngamut bakan pensa jingkin mau yang ka jing henrai kan ika kitab Exodus kaya thu ru yangi syapang ublay baru tahu ublay ubadan kabor ban pelat no iki negeri Egypt ya kata ka redemptive act ka bangyang kecien farang lani ka salvific act lani ka liberation ka jong ublay nakabenta lagi jong kibreu kani ka kitab Exodus kaya thuru ya kata ka jingi syembenta jong ublay ka bangyang ka philosophy lani ka theology participation ka active participation ka jong belai ban pelat no ya gibriu na kata ka jing ka ba kia kendo ka kitab Exodus tang bagay thu ya kata ka jing pelat jong belai mdai tang bagay thu ya ka bor jong belai mdai tang bagay thu ya ka jing syembenta jong belai henrai la da fen puli ha kitab Exodus fen lap iru ya ka wei ka jing long bat kata ka dei ka jing long faithful jong belai jong ni pen ya menjor bat nga ki para bangait bait baro bah ka kitab Exodus pen lap ya ka faithfulness jong belai What happening jong ka jing long butulop, happening ka jing long kinrang, happening jong ka jing lepop, pinlap ba ki kitab Exodus, kaya thu ingi tangi ka bor, tangi ka jing shementa jong blay, henrai ka ni thu ya ka jing long faithful ka jong blay, nakabenta la ka jong Ibreu, kani ka kitab tong bagalong ka bakerpang nakabenta ki Israel, henrai ka long ka bakren, ka ba ay mensem nakabenta jongi, nakabenta jong ka takapateng ka badang kapateng ka badang yad, namarday ha ka di ka kitab pinsalap bagi skala lani ki nong tha ki develop ye ka theology jonki ka bagi yang he ka tien pareng ka liberation theology
Kadai kani ka kitab Exodus kaba ay men sem ye Gibreu baro namar dai hakani ka kitab pin yo I borbor bau belai jong Israel udai belai badan hasenda jong ki basham jing e ubelai jong Israel udai basham badan ringkat Gibreu ki baret pa ki minority udai belai ru ubajan ringkat bat kita ki jat benriu ki bengi ong hari India jong ki dalet selandi ki tribal bat kani ka kitab Exodus kadai ka kitab ka baay men sim shibon namar dai hagani ka kitab balai thu bau blai borbor bat borbor man laga khilman ulang blai bodan bet sakalian jogi tu ki besa sitam lada dan na breng jangi ki bal ngau gom ta ki bamat de ka jinge pen let sagani ka kitab pinyo I bau dan utau blai ubadana senda jogi ta ki besa sitam bat kawai ka pensotenat yang habang pupuli ya kitab Exodus kani ka kitab Exodus kam dei tang bagai thu ya jing ya nanti ka bajuan dei tang bagai thu ya jing ya nanti ka ba henrai ka ya thok sai ka dar yang I baga step ka pernai kan wan hapdeng haden ka jing dom kai ka bangamut ban ong gumta ka bangamut man ong gumta ka mot ba ka jing kinam long permanent kadon kata ka sitong kadon kata ka jing ong even life hangnya perthai kamlong permanent mong si jong henrai ka dan ka jing sngo thuru bagi problem ka ba kendo ken ne sa bat kata ka dai ka ba kitab Exodus ka pensisa yang pra bangai be jong how try kat khat ka ba khat sao ka dai ka jing kran jong blayo Moses hadien bagi Israel gelami no da ka jing kaman ka ba kharau kalau jaga revival ka jing yat nanti jongki hadien bau Faro u announce ban pelat no naga jinglong rau ba ong ye ki khelet no sagari le jong kalau don ka jing keman ka bakrau kalau don ka jing keman ka bakrau pilaban suthu khandiat chipan gedi ki khon Israel hagal lendong ka balai la ong bau bleu la penen kam da ka wei ka kentien ka basngot tanat ba uang ki beriu jonga kani ka kentien ki beriu jonga la penen kam tang na benta ki Israel ban lesi ban nganget ka long rut na ka benta ka balang ka spasnam ka barang ka jing dien ka jing don jong ka balang kani ka kentien ki beriu jonga ka dai ka ta ka covenant name ka badan ka relationship ka badan ka jutang habau bleu la jet ki Israel ban ong bagi ki beriu jonga kamut bau bleu dan ka responsibility udan ka jing ket khle udan ka jing it udan ka ta ka jing ket khle ka yap ya ka em ka jong ki bat pin lap bagi kun Israel haduk menta menhe kisngau sarong bagi nong gidai gibriu jabu belai badu belai la kerku yaki haduk menta oh ngitep pagari Israel ka mat bha gijing gidi gisngi henrai la da pipuli ha history pin lap bagi jaj benriu Israel kilalong ka jaj benriu ka bala kerku shisha hadau belai kari Israel gidon gi baong ka he karet khindiat ni ka he ya ka megalaya kata ka square kilometer jongki henrai kat ba ka economy jong ka galai ka bawan ngamtep ha ka rang ka bakat no henrai ka wan siki rang gi ba sakmat bha kani ka peni ka bor jong belai ka jingker khu na ka benta jongki ka ka dai ka jaj benriu ka bau belai ula peni ka bor ya ka buram ula ya rapat ula dan ringkat bat ki la ka long ka jaj benriu ka baret henrai ka long ka jaj benriu ka bakrau henrai ka basngau si ka long kumbo ang iraban chairman balapli ya ka team ha ka jing yat lenti jeng ki ka dan ka por bagila landat no yo belai ka dan ka por bagila khalat no yo belai ka dan ka por bagila landat no yo ki hukum jangu ka dan ka por kila mani belai tau kila landat yo tau belai ba em bat kani kala pelong yo belai ban eno sipor ya ka jing em jangki bat dai na kata ka tau kila ngat ha ka ti jong Faro kat kum ka tien jong belai kila ngat ha ka ti jong Faro bat Faro la de puli ha ka nong ka balai ki jong sakman ke tho yengi ya ka jing pensitom ka jong Faro ya kini ki Israel u inu Faro ha ba ula te mrau ya ki uang gini ki jat benriu kila nang roi kata ngidang sempat kata kila nang roi ka por bagi dan hari Egypt hari ke jinglong brau kila nang roi ka jingmut jong Faro kan mo try bagan ni ka jat benriu kan Saddam no na ka history jong ka perthai handrai uyo I baga ta ka jat benriu kila nang roi baruang kumdu yangin kamyele sian no
Yo bagan ni judge benriu kan nang roy kan sadap kan saya le persya yang i bat ngin sa job hagan ni judge benriu tikum ta la pen sitom yang ni judge benriu la sempat yang la pen trade bor yang bat ki kon Israel ki la syam jenjar para bangan ngau sangsat banong bagai hima ka badan ya ka bor senchar halor la dia kasri ka badan ya ka khai ka pateng dala dia ka ri ka badan ya ka kolshor la jong ka badan ya ka nyam guru kam la jong kata gari kalau do no ya ka hak jongki ha ka kti jo faro ki kon Israel kila do no ya ka hak jongki ya ka ta ka political life ka bangiang ka senchar ka khadar kila do no ya ka hak ban kamai kila do ya ka hak ban em kila do ya ka hak ban mani blai bat kani ka lak ta sibon ya ka jing em jongki bat ki sesngau kum baken dam bat ken ja no nasla jong ka partai upai hadu uput baki ken mau yu blai Bata ka tu ka bangala puli menesya kemat kila lenyar hau blai. Bata ba kila lenyar kila yam hau blai. Ublai wang ngalayo sngau ya ka jing yam jongki. Ngalayo i ka jing pensitam mu faro i gibriu jonga. Bat ngalayo sngau ya ka jing dwai jongki. Mangau blai. Ngan lej hiar menta. Bangan pelaj no ya gibriu jonga. Bat kum taja gari Bible uparu announce nga ko ban ya kamstat ban ship ni kapor. Kalau kata ka mass liberation hadin ki kamba bakrau bala jalong hagri Egypt bala pen kordet yo ni uparu lingba ke tu ki kamba ke bala ja. Kalau don kata ka announcement ka decision ka shim ka critical decision ban se ban pelat no ingini ki brio. Bat aba kilambi daga jingkban ha mengemudur mo. Haba layo ya kata mas liberation habang idon haga bendi lan diga jing syate merang. Nasungo ko magaki ka revival ka bakraw ba aga ka por. Bat teman bat rang ba bat long kumi bat long pa bat kena bat samla. Kat bat ki masi ki belang ki jing don kat baki don ai kat badang sa ai ka por. Ki mi daga jing keman ka bakraw. Hallelujah ya royo try ka ta por. Bat ki mi daga jing keman ka bakraw ba. Henrai para bangat ba it. Ki umat jang ka jing keman kempat rangat kajing semen sem kampat sem la do haki kajing kemen kampat sem la regi umat jong kajing kemen layos ngau ya kajing berthan jong ki kulai layos ngau ya kajing ki jong khendau bau tau paro ba pelat no ya ki ula benut sibone ba ula be na den jong ki bat kini kala pelong yi ki kun Israel ban syepti ngadu kata-kata padanda ba kala poy happy hairat kata ka jaka ka belang persya ya ka duriau basau. Makin nang mut trangin ladim. Bat kensan kala don kan di ka duriau ka bakrau adu kata-kata. Bat dai ha kata ka por ha baki ibam dan syuk ka lenti ka bakin yahat. Ila pajau Moses bat gilang Moses balai bamawan yalam yang i ha kan di ka jaka. Hatom dan jing tap si Moses hari Egypt kadang la yang i bangi yap hari Egypt ban bangi yap leran ha ka di ka duriau. Bat kila tem kila tla le sayo Moses bapli bolong nong yalam jongki Moses ibalai ba may alam yang ihang ni hatu kam dang biang ila ong bun sin ya me dang la ba syong hagari jab ban ya ka bangiyap klam ran hagani ka duriaw kila knyom yo Moses sakata kapor namar kijing e ka bakiya kendo ladakin pai syadien ru kinyo i kinyo sngau ya ka leer ka babe na din Ladakin pai sa kamat ruum dan kata kalenti banyan. Bat lesi ka way ka jingli ka bambi hakikon Israel. Moses nang ni siya nungin let. Kalong ka jing ang jong blay. Ban ang yakikon Israel to nang yat no. Lesi la nang abu haka kentien pareng. Siya yang angan bu haka kentien pareng. Lada fipuli yang ni kadukat ka bakat saw. Kadukat ka bakat san. Lada fipuli yang ni kadukat ka bau blay ulaang. Moses balay ba mewan pertahanga. Lejong ya kitu kibriu jonga. Kibriu jong me ki ba malalong nong yalam. Oh ya ki ban move ban proceed. Kalalong kum ka impossible question. Ban ay ya ka jubab ka balong impossible. Kam lalong kum ta. Kalau alam kum ka jingka kau hukum ka balong impossible ban phale ru ya ka balong impossible.
Kamlong kumta I kumbau blay I yo I kumbau blay so tho I ki kun Israel I kumbau blay insult I ki kun Israel I kumbau blay don jing snow kumno on yat hapdeng ka duriao kalong kum ka to ka jingli ka bau Jisu ang kisenran habagi ang yo pat ba babun badai ban pelat no ki ang traim don jing bam shu wang Jisu ai mafi ki ban bam atrai ni jing bam nai wa am ai mafi ki ban bam kalong ka jingli ka ba ban phat le ru ka ba adu kata-kata an rai prabanget be ho try na ka banta jongi kum ka sinot bat na banta jongi kit khat bat ki delegates kini kidai kita ki kentien jong ka jingkerman kani ka jing ong jong blai kadi ki kentien jong ka jingkerman bat ngas ngutanat ban bu ru ya ka wei ka jingmot ha ka bangas ngau dei ha kani ba ka kitab Exodus kalong ka kitab jong ka jingkerman Kam day tangga kitab ka baya thu ya ka problems and rai ka di ka kitab ka baya thu ya ka solution namar kata ka daw kini ki jingkran ha ka di ka por na ka banta jong yu pat lang jong blai kilong ki kintien jong ka jingkerman kilong kintien jong ka jing aimen sim kilong ki kintien jong ka bor jong blai ha ka ju ka por kilong ki kintien ki ba pen kan mau syapang ka jing pelat lo jong blai kilong ki kintien jong ka jingkerman para banget bien ki badan hagan di kapor ka perthai ka bangi menta ngiyong kata ka global age ka age jong ka information technology kani ka perthai ka bangi menta kam ya pher sho na kala ya pher shibon na kata ka perthai ka bagi teman ki kro ka bala sau pau san pau snam kila Kani ka perthai ka ba mga mafingi kani ka perthai ka bala don shibon ki jingkela bat kini ki jingkela kilom ki bastat hadu kata-kata kadon ka jingkela ka bastat hadu kata-kata kadon ka jingnang kiyo hagi babon kilyang ka bangyong ka tien farang ka development ngia manjor ya kata bangyo don hagani ka por ngiem shu kum ka to ka jok san pau sau pau san pau snam menchwa Kani ka juk ka jingkelas tat jong ki ai kaladon ka jingkelas tat naduk ka sensyar ka khadar kaladon ka jingkelas tat naduk kor kompuli puthi mentangi ya puli na yeng ru long hi gelet skol ru long hi ka advancement jong ka education ka long hadu kata-kata kaladon ka jing kelas tat hakor kompuli he ni kisngi kaladon ka jingkelas tat ka khai ka pateng nang nu pinyo snau ka generation balalet ya ka online marketing pio snau nrai de ka juk ka jongi nang nu pinyo snau ya ka online business dai haga ni ka jok ka jongi ka bangiem namar ka taga ni ka jok ka lastat kala don ka development ka babon ha ka khai ka pateng ka don ka ta ka train na yeng ru sisien ngai kendo yo wei samlang ang fitrai yu ang train na yeng am sum su tho train na yeng tambau ang ka kam jonga ka dai men biet ada ang ka kam yu men biet te ka pama kata te mau na pensyai peleng de bas trim bhai ka teknologi ang trai bat ki company ka basabar ngatrai men online business online application nadang sidang lakalalot kalong kapor kabangidon ha ka jok jong ka artificial intelligence Esi kiri ustad kin sabatay kamot ayu kani ngam ongi ay henray ka day ka ta ka jok kabangiem ngilaya kiw na dong syadong hagil yang baro jong ka jingya lenti jongi henray para bangit biit kat bangidang kiw hagil yang baro kat bangidang start nginang kadamdan ke development henray ngan ong yapi ngilanang kiw ru haga depression ngilanang kiw haga jing do jengerman menjor bat nga baka pateng ka bangiem khamtam ki samla labdai fin research ba kadai kani kan ka pateng ka bagi samla khamtam nya do jingkerman nyem tep te kalawai kan long kumno kai kalawai ka bangen wat daga pa penchong dong rem ya kai ka bang yu imenta ni sotho baka lawai ka long ka badum hadu kata-kata ki jing ayu ka bangen ya kendo hagi ni gesngi kat sabangi phai ki ni gesngi ka jing kiu jong ka jing pang jing sitam hadin ki ni ai ki baja ni ka jing kiu jong ka sickness ka disease ni ki por kat bangi dang improve ka medical science ki jing pang ki ba kindet ki ja ka jing jung prieu ki jing pang ki ba lai phau jat ki ja ki ni kisngi ka ba ki temen ki kro ki ba la let no kem shem yo I bat kem shem ma bat kani ka jing ja ka pelong yang I ki kon samla bangin hap hapo ka serngeu jong ka jing tieng ka don ka ta ka ba ki ong ha ka ni kisngi ki bamenta ka fear psychosis ka jing tieng ka be I ki breu ka be na din na khmat phi shong ha yeng pi let chabar pi let cha office pi let cha jing puli ka jing tieng ka be I ki breu
Namar ka don kata ka uncertainty ka bagi ong ka jing bom tip show ka laway bat ka jing em kan long kumno. Ngam day banga pendu mensim ya ladi banga keran. Handai ka ni ka keran bat ka jing lap kat kum ka jing ong jigi babon. Hadin jong COVID ngayo banlet hakaway ka wet hakaway ka hospital bakala wetlan ka don ka tu LCD screen bala tho ang tu baka World Health Organization ga ong after COVID there will be the rapid rise of depression. Hadin jong COVID kan dan ka jing king ha ka jing namen sim bat ka jing kuslai bat ka hopelessness. Kajing do kam do jam jeng Ibriu, kijing pang jeng Islam, kiwei kijing ya, kapenlong ye Ibriu bagian do mensim, yang ayah firu kalau kumta para bangai beiyat ni emma bakum kata kajok. Ngilayo sngau, ngatrai ngam bakalaban pen sngau ye gani babon na pedeng jeng fifilia sngau, siapang kawai ke project ke baga sarkar megalia kadon, bat nga appreciate ye kajing le jeng ke government hot. Bat kawai ke project kedai ke smart city project players ngau atrai bon pedeng jeng fi players ngau ke smart city ngai istien kita smart city tahi iwe kentien ba penan kam ngala kelet no ibre jaka yang kai ngapet bat ka perkat haladi ku bule person kai ke smart city le sipi ki bawan sri ke jing seng yo pempat yo ngau kai kata ke smart city le sing ngala banong dandon ke smart village kawai ke por hang lian nong ston. Haka jing perhat barit jonga ya ke project ke bakrau baka sarkar ke dan company invest ban pelut ya ke spa ya ke pau nga perhat ke smart city ke dai ke taken ke ban pen i ke surap ke bahe ke bayar ke bakelot mo kan pen i ke jing ki ke communication digital communication ke infrastructure ke building bat kunta tertar good road good transport good water bat kunta tertar ban pelong yug silong kabala long advance ban yigi way bat lesi kata ke dream bat ke vision jong ke sarkar ke jongi nga appreciate na malak bandan hang ni ke officer da ke baburam ki bedan benta hakane ke kam hendrai hakaju ke por baga perkat yang ni ke development ke batamai nga persang ban keli hatu gani ke project bat ki wei ki kam kala ne empat ban pendo ya ka kharai hapdeng ubodok bat ubereus pa kata ke project bakrau kala ne ban ya rab ban weng ya ka jing soya pher jaj ban riu kan weng ya ka kharai hapdeng ke jing dok bat ke jing reus pa ke jing start bat ke jing nang kala ne ban weng ya ke jing ya ba ki khun samla ki kendo agi nigiski kala ne ban weng ya kata ka ba ki briu ki sha her tuma ta ka jingdo jinggerman la ne am nga duayu blay bau blay un pelong kumta aling bag bor sarkar ke jongi bagata ka smart city kam nam thau e tagi ki ek ki bapau shabar henry kan ya rab ban increase ya kata ka jinggerman ka bangi kum ki samlangi pet chekini ki bor ki bede ban pet yangi para bangai bi jong ha try ka da ka de ka pertai ka bangi em sakawai pat ka jing ka ba penlong ye ki kon samla yang ai fi bandu jingkerman kam dei tang ka jingpang kim dei tang ki personal problem ki bangi kendo kim dei tang kita ka wei ka dei ka ta ka philosophy ka betrai kamba ki digisngi lani ka ideology ka betrai kamba ki digisngi kita ki art li ka baning kong ka dei ka ta ka materialism yang i kiba pulie la don ki kena pulie tong ni let ban pulie ya gani ka materialism kan long ka jumentoy na ka benta jongi kata ka perthai ka bangi em kolong so materialistic yong ngia be ya ge bashabar ngia be ya ge betnat chabar ngia be ya spa ya phau ya buram namar ngi shem ba ka ne ki jingyo jingi ka spa ka phau ka buram gini ki ge balong jong ka do ki dei tang ma ki ka lat ban ai ka satisfaction ya ka jigem jong bre yang isim ni ka top priority. Bat ni try si tom hadu kata ban yo. Ya kan di kapangi kwa ha ka jingem jongi. Bat ka don ka jingong tang na ka daw jong ka di ka materialism ka betray don bor kani ka ideology ka betray don bor ka barung ha ki briu ka penlong ye ki briu bakin kin le kom no ka penlong ye ki briu bakin kam ye ki kendon an jong ka long briu man briu ngi kam no ye ki kendon ki ba dai jong ka long briu man briu ngi le ye ka ai ka bangem dai ban ne ngi kran ye ka ai ka bangem dai bin kran namar ka perthai materialism ikam ye ki kendon ki bangem dai ban kam dai namar kata ka daw ngi sai kran siban ka corruption ni ki digisngi ke bangam so dai ban kran ka ni ka por le singi kran namar bangi kwa ban yo habang ngem yo ya ka bang kwa ni persang ban ya dagalenti ka bam dai
Bat kani ka tabha yang iki samla ki bepersang banyak trisitam ki bepersang ko baong ka tim banginang yan. Kani ka pertai materialism mendai tang baka kot hakata ka pen khapat sai ka wi ki jinglong ka besniu bat kata ka jinglong ka besniu ka kani ka ideology lani kani ka san perkhat ka penmi kadai kata ka bangi ong biang ka individualism kai ka bangi le kai ka bangi kren kai ka bangi mudder kai ka bangi pendap kadai ban serve joy ka purpose lajang kata ka self profit lani ka self interest ka jorba kini kisngi ngam te para samla ba ie jonga phiu i ne am ya kani ha ka jing em ka baman la ka sngi bat kani kar kom long kala trai na du na ka long hieng long sam kala rong ha ka em lang ka salang kala ban rong ru ngatieng ba yo ka rong kani ha ki jaka pa pher la da ur kar ni ka rong na du sanchar ka khadar phin yo ka sanchar ka khadar ka ba no silang lada ka rung ngam ong ba ka don rei lada ka rong lada kani ka perthai perkhat tang na ka menta ka buram la jong tang na ka dau bangan biang ba buram jong akan kiu bangan yo ya ga bangan dai ban yo compare ngau pi la dangi cross ya ga an long briu man briu akan mau ka por covid-19 kalau ka por bisi tamba ngila yo so far uai briu li tit so jau ngai yang lang rengkat ban mas dau dai ban tit so jau tu si por le trei dan utrai du lalung balong majik le singil aman ong nu kamba nu miracle ani ke jing ram jamardo arbusan san pau sikum ni gibri ki thiet ban yo ban le persya covid ngaru ngala bam sibun jamardo ani ong thrau ni jamardo tu de miracle nganget na mo de hap sel ni kan jadawai mo ki chur klau kayang lan ban thiet we rong ba thiet ong kong ai so jau bat hamar ba ong ai so jau ong ai tang we ong kat nu ka do san pau i we so jau san pau Ches, uang, usia bertat tukang mas, ches layap lupa, uang layap lupa, ukubin 4 peniap layap lupa, tang nagador jong sojau. Ngayeng hagawai kedukan, habang alit bantit kau bayi long kebir, ngayeng lang, hapersya jong kata kedukan kebahe, kadon kecingnya tit kau, kecingnya yang lan, kadon kawai senda jong kata kecingnya kawai kejibat ke trailer, udon wei orang ba uang ayang aspo berni, aspo berni. But ikong badi dukan lalut kau gitu bayang sedien myo sio. Tau orang ba ukuman layo sipau berni. Wong gilaim. Kelam perkat bagi ni bayang sedien jonga gila baniap. Kepertai individualism. Katrai dan bor. Kasajot kaem lang kasalang ke jongi. Kasapot kaem lang kasalang jongi. Kasapang kasano men sim sibun sabun ki suicide ha kini kiski kadau bakat materialism bat ka individualism karukom perkhat baya be thani gini gai bat ka perkhat sibun na bantaya la dining kong ka traidan bor ha kini kiski bat ngatieng bayo kani karukom sngotu karung ha ki jaka ki bom dei banrung se perkhat mapi ngatieng bayo kani karung ha ki jaka bom dei banrung ngong biang se sisian isne ulai nam sya kata namar dai kini ki ai kan ki ba penlong yang hi bangin phai shadien rum long bat ngin yat chekmat rum long yei khna le exam yong khat tu ka jing le exam jonga HDN ong balai kan men to yu ngan pas ka written ngatang supaya personal ngala sabe ong balai kalong ta phemla kanu sien ngala le personal interview njumi kertang pastor ngan nes kuno kani ka rukom perkhat ke barung ke balongkum ke bi ke tredan por kini kisni para banget para samla be ie tabang ngap kita gi ai ngi sngo du jing kerman sibon ngi sngo baga jing sakti yang ka be yang ngi kani ka penlong yang ngi ban khnyom kani ka lo penlong ngi bangin khnyom ha ka jing em jongi kom ba khnyom ki khon Israel ngi khnyom namar sibon ki problem ngi kendo ngi khnyom sibon ki jing ai habanya ngi khnyom sibon ki jing ai ki telop ya ga yeng ka sam ya ga jing em ka ba man na ka ski bat namar ki jing ai ka bangi kendo ka pai hadu ka pot bangi galat ya ga jing dan jo belai kan mau kalong ka jing sisa
Banda bala jortan ke problem ha ke jing em jongi ki baten ro na den ban na khmat ye ke jing em jongi ke don ke por ha bangem ngola kerdang la le da ka wei rumlong la le da ka ni rumlong kini ki jing e ki lamban ye ke jing em jonga ki pendu no yang ai ke vision ye ke dream ngas ngau ha ka ta ka por bawa u blai ru dan dai namar ka ta ka dau u wei ni ki nong tho kot bakrau u philip yansi tho ye ke to ko kot ka ten fareng where is god when it's hard shanu u blai ha ka por jing banju bab ya ka jingkli ka ba ki breu ki kli ha ka ta ka spas nam shano ublai ubagi ong bodan ublai bat ka jingkli ka ba phila ban kli ngi la ban kli shano ublai ha ka por ba manga bat ka yeng ka sam nge ya da ka tham jong ka sang eu jong ka jing ya hatu dan shisha ne em ublai kala long kala poi hadu ka ba share khai tam jong ka jing ya janti kat hadu bangin question ye ka jing don jong oblai kat hadu bangin question ye ka ta ka jing dan jong oblai ka bala su thit ha ka jing em jong i ki dan bon ki samla ni le sel abandon ngi sau do jing kerman namar ki jing e ki batan ni ngi sau no man sem chi bon ki ai ka bangi mat bat teng teng namar ki ki ai ngi khnyom yo oblai bat ngi ki liu oblai hatu me dan bat la dam me dan balai ki problem ki wan bat ki thap yang ha ya ka yeng ka sam ya ka jing ya nanti jong ka jing em jong i kata ka dei ka bagi khon Israel ki layan kani kerkom snuthu ka basniu kani kerkom perkhat basniu umdei bakalong thamai kata ka bang ong mene ka jinge be ke sabar ka ba perkhat tang na ka bentai ali umdei tang ba ka dei ka thamai henrei kani kala don nadu ka por jong upharu ru benot ban pelat ki khon Israel namar usuthu ba kata ka yo ka khot ka jingkiu jong ka hima jong u ka dei la dau pendan kam ya ki ban pensitam ban trei ban penlur compare la ki yap ha ka hima jong u tang ba ka hima jong a khari ban kiu kata kerkom perkhat jong pharu ka perkhat betang na kabantay ala di ukalat na bagi khun Israel gidi gibriu kidai gibidan la ka hak sinchar khadar kidai gibidan la ka hak kamai ka kaji kidai la ka don ka hak riti ka dastar upan sitam ben yaki namar ba perkhat tang na kabantay ala di kani ka em lang salang kalong kumta para bang iit badai namar kata ka daw habang em hagani ka perthai ngis ngau do jingkerman Handai ka jingkran jong akan ka por kam dei bang kwa ban penduk jingkerman kaktien jong blai kam dei ban penduk jingkerman handai kaktien ka jong blai ka dei kaktien ka ba ai ka jingkerman yangi kini ka khat san namar kata ka daw ka dei ka jingkran jong blai kani ka jingkran jong blai ka ba move ahead move forward proceed kom ki khon Israel ka dei ka jingkran ka ba don bor jong blai bat kani ka jingkran ka ba don bor ka jong blai ka mot bau blai dei ba yo i ka jing e ka ba ki khon Israel kim ya kundo dei ba long bhamala ubam thep ya kata ka jing ja ka jing em bala let bat ka ban saja ka jing em jong ki dei blai ba kolot ubam ji yo snau ya ka jing e jong ki dei thau blai ubam tep kai ka ban ja ga jing em jong i udai blai uba tep ya ka problem udai blai uba yo i ka problem ka ba sutanat ki kin ten khat san ki thoru ya ka ta ka jing long jong blai bau blai don ka compassion na ka ban ta ki breu la jong bat kata ga dei ka bala rung ha ka ministry jong Jesus Christ kata ka person and walk jong Jesus Hagabau Jisu wang hau yo ane sipau ngalawan ban ai ka jing em bat ka jing em ka bakar hai ye ki breu pikan mau ka jing wan jong Jisu ka jing thmu ka de tang ka wei ban ai ka jing pen em ye ki breu ban ai ka jing keman ye ki breu ban pelat ye ki breu na ka jing syam jar ban pelat ye ki breu na ka jing khoslai ban pelat ye ki breu na ka jing ban ben ban pelat ye ki breu na ka jing ba ki kendo bat udeu try jong yu bodana senda ki riu kan thai udeu try bodana senda ki ba syam shitam bat new try uju ye ka jing la ka jong Breu, badai belai badan kemen sim ban yarap, udan kabor ban yarap, baulong bakuloi ban yarap yangi, habangi wat ye kabor ke jong belai, de namar kata kadau kadi ke kubor jonga kalong ban penkin mau yangi bagan dikat khot ka ba ai men sim, khot ka ba ai men sim yangi ki kristan, yangi ki samla, bau belai jong idu belai jong ke jingkerman, u belai jong idu belai ke jing job, u belai jong idu belai jong ke jing jong kabor, bat hagan dikat khot ka ba khat san kaya thu lupa bau belai un sepelat yaki un sepelat yaki khon Israel nagata ka dhuriau ka basau ki para banget biin henrei haba pipuli gani kat ka badan kam yaki khon Israel mdai ban khnyom mdai ban artatien mdai ban tlayu belai mdai ban dam yu belai henrei ban penlaj ya ka jingat ban penlaj ya ka jingkerman ya ka jing shania ka jong i hau belai
para samla ba iet nga banlan benginang yat naga jing siya jing kani ka perthai ka bangi kam de shu ka perthai ka basuk ande ka perthai ka bang nyap banyaki banyak sar ha liang baro hendrai ha pedeng jong ka jing aksan bangi de ban yat ka perthai ka bakum kani ngi de ban ken mau bo ble jong ngi de ble jong ka jing kerman u ble bi khot ngi benginang yat namau de ble bo yo i u batip u basngau tho u badan ka jing sngo sen ai uberan ka bor ban pelat yang i bat ulang uba kuloi ban yarap yang i nakata ka daw nong rai sam ong trai long ka jakari jonga unong yarap jonga ha ka por jong ka jing jenjar ngakin mau daga buburam ngan pen ken mau sa sisien yo don na pedeng jong phi ki pala yo sngo ya ko wei ka jingja ka basa jing ken mau ha ka jing em jonga tangai kin dat snam ki bala let kini ken riu teli ki snam la da don na pedeng jong phi ki bala jiyo sngo so baban ma na ka menta jongi ki pampat jiyo sngo idon wei long ka be ibaduk ini long kami bedok mong hadu bom dan ja rei long ibawan nakalong yeng ka bakham duna sibon kumnur hata ka snam idon ka jing sitam bat anda baile civil hospital ki diktak idon ka jing pang ka bajur ba bat kata ka jing pang ka bajur ka de ka ba fisu thoi anam ong hadu kata ka ban lam no sya ka jing yam ka civil hospital ka ong mai lada fidang ko aban em let no mar sebelor lani sikinu ke hospital ke bapila namar lalap bagadon ke jingpang ka met jongpi let word nong ban islam bai tai long kemi hadien kata ka jing smosi bakraw mi ke jing kran hayi ngasam kidan ke support ke aiman sim i ong ya ngini let chaka ta jaka sumar chabar na ka megalia ila let daga men sim jong ke jing kerman bangan jam ira ya ka pisah khandiat lak tang khandiat lak ira kan diat lak mjui baplia ya ka lak ha jing im jui ira bani poi hapo ka weni ki hospital shabar ki doktor ki ong ngin diagnose biang sifi ngin pet biang la ka dei ni em ka jing ja ka bisisa banda la treat la pet ola lap ba ka don sisa ka jing pang ha ka sadam ba ka rendang jui bat ki lai tho ka long ka bisisa bat kun tai ki umat ki mi ha ka ta ka por ba ki jao ki ong pi wan ban sumar ala ra ni pisa bat ka khon bat ka tuk aningot ki let lale lut kita si ikat badan kam balada dei ban le biang sakau ketas i ong ngam dan bisa syu iba plim jiyo i ya galak ha jingem jongi tangba badan manu bong badai ban le ila ile sitam ban le ban yo ya kata ka jingkan hendrai tang sumar pat sumar ka pisam don syu tang ka jingkerman kampat sim lalip kampat sim la le si kampat dap le si sispa na ka sispa kecing bat kecing tu mensim kalawan bat ha ka bakhat do yong ye kita ki bayeng kat ki badon ya ngin ye let no sesilong bat ki mi nang tanah jaka sumar ki wan no sesilong nda ba ye kendo bat i personal la kecing em ngi ye kendo bat i thu om phim let sumar shu yong phile am yo stang kecing yap bat i ong ki ken tien besusi ba pastor ngala janya la dang ayap stang khandiat banai sapendat no ye ka service so painful. Habang ye kendo ye gidur yau jong ke jing em. Habaki jing kumu paru ki be na dien banak mat shanungen let. Habaki dur yau ki telab ye ka mensim jong ke jing ye kon jong i. Ki telab no ye ka mensim ye ka jing kerman jong i bat dei hang tang is ngo kumbaki ki lakut lot. Para banget be perkhat bitai ilong ke be im dan syo ha kani ka pertai handai nadu arajar khat prabiyo ye kani ka jingpang mentala ya kumbah nyausnam ngong i pidang khalan yo ngadang laban kran nyausnam la ya ngongkong isnai blai pen em fi lada dai manu bepli ki bom kot kat segai ke ba pipi man tak khalat lakalakan daw ngong kay kabor ka pen life ba pen ya ka di ka duryaw ka ba chiliw bat ka bayar ba di daw si jerong yung play dai namar kata ka daw kani ka aimen sim yang asibon ka kitab Exodus kadang yang hado menta kani ka jing yad nanti ban pen kan mau ya ka jingkerman naga benta jongi ki kristan kadang em ladangi dan ka no ka bangi dmu ban pendap ha ka jing em jongi para sam la ba it ngem dai ban don ka jingkerman
Ilaban ya kendo iki jing ki haru ko makan ka pertai ka bangi menta. Anda ngi memdai ban pet ka duriau bat chau faro jong ki ski ka bangi. Ada blai khot yang gi. Bangin pet chau Jesus Christ. Uba ka tien jong blai ka ang. Unong penlong. Bat unong penjanai. Ya ka jinget ka jong fi. Mdai ba ka bor jong blai ka la lip no. Mdai ba ka kerpeng ka jong Jesus ka la dam no. Lada ka bor jong blai ka lip ka kerteng jong blai ka do bor mdai ba ka la long kum ta ndrei yo dei ba ka jing shania ka jing kermen jong i ho blai ka la hiar ra ni kisgi Namar lata la don ka ekai ka bangin perkat thamai ku ki khon kristan kadai ban penjan ya ka jing dei jong i bat ublai kadai ban penjan ya ka jing dei jong i bat ublai ladang ikum kelat bau blai de ban don ka senda jong i kani kadai ka por ka bangin wat yo blai bat ngin jan cho blai namar ka don ka jing ong la da fi miss yo blai menta kan don ka por ba yo fi miss yo ha ka por bangin don kam ai bau blai ni arab yang iling bagan di ka jing selak Ing bagan ni kejing keran bala keran hapeng kejing telat. Kanang kersan bor ya kesinat samla ke jongi. Banginang lakban yat kemat ban persit. Da ke bor ke jongo belai. Banginang lakban jam iki rai rai dam. Ki badana senda jongi. Bat bangin yu iya kejing kerman ke baim. Ke baim hala kesengi kejing em jongi. Ublai nak benta ke buram ke jongu. Amen. Ngai ngu yêu blai lum ka kubor ka ba ula pendon kam ula pensngol mau syakri jong ui pastor bikhan wada pedeng cibun ke jing du jing kermen ke jing e ke jing le ke jing im ke jongi de kana kubor ka pen kan mau yangi mengidon ke jing kermen hau Jesus Christ ublai nang ker kui pi pastor unang pendon kam pi na wi kapor wi pan kumjuru unang pendon kam pi penang la ma syakri kam ba ya ka kam ka jong konrat ka ba ulajit ula thung ipi hakane ka puar ngin yo sngaw no iki jing penbana naka nengkong naka jing sang sumla sinot ba kumjur naka liang jo ka balang ula don Reverend Chairman ki jing penbana naka liang jong ka jing sang samla sinot ki long kumni ka program ka bedai bat ka jing Syekri ublai haka singi ka belasai haka por new steng am ka jingeseng sakramen ban penyaj da u chairman ngin yo ban pediang yi ke jing aingu ban ngin yo ru ya ke jing penbena bat penwai ki nongiram lem ye i chairman ha kini ka jingeseng sakramen ki long kumni ki banirap yu chairman i Reverend E Nongbri bat Reverend KG Snaitang ki supervisors Reverend IK Jamu Reverend NM Yang Rai Reverend Hamar Biang Por Nongsi Reverend Leslie Jana Reverend BS Kurba, Reverend PB Kharbani, Reverend GC Lendem, Reverend SS Maulong. Ki noiram bansam ya ukupu bat kawan kilong kumni. Wei Reverend NPS Maulong, R Reverend Pendap Borlang Mertong, Lai Reverend OL Marngar, Sau Reverend Overseas NT Rani, San Reverend JB Barngar, Nriu Reverend LB Lendo, Nyau Reverend Ban Shimlang Jerua, Prai Reverend DIJ Karluki, Kendai Reverend Be Careful Karwanyang, Shipau Reverend WH Kermai, Katway teman besan KR Lengkoi, KR teman besan PB Marweng, Katlai teman besan IA Tongni, Katsau teman besan FL Nonglai, Katsan teman besan PM Tuso, Kanriu teman besan
PE Khong Lam, Khan Nhiều tuần besan Ti Khar Leng Do, Khat Prai tuần besan HRL Leng Do, Khat Kendai tuần besan R Fortis Leng Do, R Pau tuần besan DN Nong Si. Reverend Shaman kini kilong kijing penbenaran kaliang jongka Sinod Kulusibun. Reverend Chairman kini kilong kijing penbena kijing kerpat na kabalang. Ya ka program social award hadin melawai kini kijing seng kin penlong hang tei plau ying mani. Namala sautu ba kanom long wan penlong hang ni hapo ying mani. Ka area kijing seng sakramen la syai men step kan long hang ni hapo ying mani. Rai ka don kijing penbej ya ka jaka syong. Kini ki ba syong hap jeng kan long ka jing syong kum ni hnai kini ki badon haki artli ki phang jong ka ying mani sephang mi ngi bat set ngi kin syong nadu ka ben ka ba chakmat kin plat ya ka ba ar bat kum tat ter knang ba kan suk ha ka jing sam sakramen kumju ki tei ki ba syong hak kalari ru kin ha pan plat kawei ka ben hadin jong ki bat ngin syong ru hang tei plau ying mani knang makan kamsuk ha ka jing sam sakramen nang ta ya ka jing seng por pheu steng bat shi ba ji steng la shai ka sngi kan long hang thi hamadan harut jong ka surok nong stoin wa ka ji mau korwat road hajan TB hospital han rei ya ka jing seng ha por jan mit la shai ngin penlong piang hang ne ha ying mani ha ka bang ngin sabu da ka screen ka ba he hang tei ha plau ying mani but in penot kam ban syong ya plau ying mani borok away so ha ban sia pen tip ha ki bawan jing seng la syai ki bawan ring la syai ka sngi ya kan ni ko penta nang ta ki don ka jing kerpat kum mangala kerpat ne bagi dang don ki kali jong ki khot pat ki delicate ki balayeng ha ki parking hang tai hamadan pat ha ki wei ki badang long ka jing wet ya ka jing wan rong jong ki wei pat ki kali la syai ka ski te sneu pha menta ka jan mit ba ki khot pat ki delicate ki badon ki kali hagitu ki parking kin seu pha ban lek pen kriya hagi jaka ki badai pat ngej pe ki volunteer kin don hangta knang makan nom don kanu ka jing wet la syai ka ski nang ta la penbejru balasyai ka sngi nginom sya syu ban rung kali hang ne hapo ying mani nadu dang step te kit khot pat ki delicate ki baladon hang ne pat ki badang wan la syai men step ru kin sobha ban lek pen yeng pe ha ki parking ki badon shatai shakhmat jong ka snong knang ba kan long ka chaka yeng ka ba kham jan yo balada phinom rung hang tu Hagapor men step pinyo ban rong sagi parking ki bakam se jingai. Nang ta lapen bejru ba onom sya ban yeng kali haki root surok lasyai ka ski. Kumta ka jing yeng kali ka dai ban long bej haki parking ya ka ba ki traffic volunteer ba traffic police ki lapen bej ban yeng. Knang bakan long ka jing suk na ka banta ki pajba ki bawan jing seng ruing lasyai ka ski. Nang ta kawai ka jing kerpat, na kapenta kini ki kwayar, ki balarwai menta, pat kabalang mau tung kper, kan lech haying jong ikong abim sinoras im. Nang ta ka jing yaseng samla balang maulang nyang, kan lech haying jong ikong Mary Bellingdo. Nang ta ka jing yaseng samla umsau presbytery, kawan sai ka program social award, kin lai haying jong ikong Melinda's im ki trying kin seupa pan sawan xiao ya kini ki kwayar nang ni na ying mani hadin balawai ka program hang ni haying mani kita gilong ki jing penbena ki badon kam pin seupa pan yakan mau kublai sibun Begitu gilong gijing penmenang badan kam na kaliang jong ka sinod. Haga jing dei bat ka
sakramen kesengi balasyai kajing kerpat nam tak itu kinong yarap bansam ya ka sakramen kisubha banwan syuah ya kapor kena bungi open bed ya kajing kam ke deba sakramen bangi layo nguru ya kajing ya kerpat nak liang juga balang sejisin pat ngina kaliang sunat ring subha ban kerpat ikit khot ba ki delicate subha ban kongu ban buram ya ke ba balang kelak kerpat kenang ba kajing bit biang kajing seng sunat kanyai bed kanyai tenti sajisin pat akan kapor soban ai kublei gino simbenta baro akan kejan miet naduk gino yalam jiruai revival nong pulih duai kini koya berkumjuru ya ipaso bela ai ya akan kejan keren akan kejan miet ublin kerku yang iwei piwei kibelawan akan kejan seng nyelai pai lagi jong ki ying bangi sa bat ublei kejing suk ndon kar bat ngim yo banti asuk akan kemiet Nyo banwan bat syakri lai lu ya boleh hak sengi ke balasyai. Ngin penuai no enek syakri jeung boleh hak nek por tak bang yarwai tu jeung ruai ke bah lais pa ar phundai. Balhadien badep nek jeung ruai. Ngidap nek jeung sukmen hak nek por ngidon ni Reverend JL Molong iwe ne i moderator balasyong thaj jong ka snot ke jongi. Kerpad i pastor wisobha benbu ke jeung ruai. Nak bentaki kambaro bela pendap hak nek sengi kumjuru nam tak sengi balasyai. Badin sapelaj yangi daga jingkerku bat penuai. Mensim jonga wadlet shania, haki thala jong perthei, menu ngim jukendu, uban rengkat bat ublei, pet sesua, sien panyo syaladehi. Ngina yang lang nyerwai lang kajing ruai keba lais pa arpo kendai. Mensim jonga wadlet shania hadita la jong berteh menno ngim jukendu uban regat Banya
Gokpa jongi ubah beneng. Ni aingu kebakrau yeme. Namar bamla dorengkat. Bat melilam. Ya kajing seng samla sinot. Nadu kebasdang. Jong kajing poi hang ni. Bat kajing elang perkat kam. Balala ban pendep ko try. Ki baro. Balala ban pendep. Kena long ni sya kajing mentoy. Ba kajing roy. Jong kajing seng samla sinot. Yaki kam kajing ka baro. Kin long ki babha ki biyat bet ki berhenti. Balala ban pentroy kam. Yaki ken. Try kan rat magatangi syania hame. Ublay badon bor baro. Nang penmi mame. Yaki syakri kajume keban ket ban ba. Yaka lengkor kajume kebadon kam. Hakin lagi sengi kajungi kebamenta. Ya keban peni yak tak lenti kebadai. Nakam lagi kun kajume baro kebadon. Hakin lagi selah jona kendau. Terai kenat kerkuru. Yang naga jinge seng kebamenta. Oh jaga subjek kebangilayo. Kelong desya keban aiman siam keban penkendit benreu yang ini. Bada bangila. Bandon ka jing ko jingmot ya ke ban le ya te ka batam kan war pedeng jong jing ke ba bonjat banginam do jinggerman ha pedeng jona ka patai ka ba dap tang ring jo jinggerman sudah bangin yat rengkat lembat me ha ke ba kom kita ki jaka ha ke ba kom kita ki por ngin yo i penman ya ka jing syai jong ka syarak ka jing syai jong ka gospel ka jong me kanyalam bet ilake jongi kuon ka jume baro kerkuru atrai kena ya ke balang hang ne ke balap diang ye kena seng bakanang yo bor nang ne syakmat ngeu ke traje suba ye ya ke jing duai ke jongi ke jing ayu ke jongi ya ke baya pendap hak ne ki bor ke bamta hadu kena ke seng bamta kan hak ke teng jisu nang penem pan ya ke ne baro ator airu bakajing ai ke badap biang ke jong trai jongi Yesus Kristus ke jing iet ba ke jong blayuk pa bagi selok kanyang muslim makoj ay bakalong lerengkat bagi baro banadu menta syadu bom jukut amen.